Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Blei fi baro nga di pastor Lyndan Syiem bag nga record ikani video na ka Bethany Hospital Shalom nga lawan na kani hospital kung bubayo ikani Jingpang COVID katkanday bag nga sitom jur bahar nre nga imu yo Blei wala pensia nga day Blei wala pensia nga bag nga penpaw jing songu e piru kibale duway na kabenta nga kibale Krisyan, kibale Saat na kabentajo nga. Mga immentaro, kada tanda ka Jingisynei ka jong Blei, bat di jing duway ki jong pi. Tingadon na gani ka por, panpaw ka jing sungu, ya gani ka hospital, ka Bethany Hospital, ka Bailera nga, banyo ay jing kya. Nga panpaw ka jing sungu, ya paro ki hospital, kileng gani ka jila Megalaya, kibaya trishitom, panyarap ya kibayo ya gani ka Jingpang. Panyo pan pensia eki baro ki treshitom pan ngidi ban Krisyan eki haki jing duway ki jori uay uni virus COVID kakindai nga ngamde doktor ngamde scientist ngama pan batay henry kaway ka mga tip kalau mo diu kanyang Jingpang ubawan pan penshitom ya kamet kaphat ka jor kibriyo kaya gini ka Jingpang COVID kani Jingpang COVID kadai haba uni virus uyo ban room haki jingring men Syiem ki joni ha rendang ha tengkro pat haki niki doktor ti balai ba kani ka Jingpang ka kata tang iki kapto kat ni om ya baro kata kani jinglungo ya kani ka Jingpang COVID kat kendai ba kam kata lu ya baro andre tang ya kapto kat ni baik mo ngalale contact tracing kabumut yanu ay kendo hagi tu isni bangayo ay kani Jingpang nakishis paangot ki bangay kendo mutur shis paangot namar ba hagi tu ko por 4 tahun te kani lockdown hagi tu ko por kana long lanjut ngadang let shiki ye ki sem ngadang let shiki bayang brio ban pendet service le on tap tena kata kadang kendo shis paangot nang kita ki shis paangot ndala khain ba mata kumbalay ko kilo positive mo tenanta na pwedeng kita kilay ko pwede kung ba ang funrimot kim na sitam jur te saw mo ki sitam jur mga ilok janga ba arnot te iway ito ilapat na hospital mata laymot inangsa mangi te kabumot ba na pwedeng kiniki sispa bo na pwedeng jungki kilong asymptomatic kamot ba unton kita kitak Jingpang te mdan jing shit mdan jing su mdan jing thar ri shulong met kumalong man kasni tangba kini ki asymptomatic pat khilaban benbet ikibai tangba ma phi philong asymptomatic kamut ba babit na phiru ulong asymptomatic em ma upar ula un shitam khamjur te deina mar kataba kini ki balong asymptomatic ru ki dei banda sumar bhayala de bat ki dei banda quarantine elade ti kajingbit te kanong ya baro tangba manu yo Jingpang ti kata te ka shongkung lu utrei unu kanyang Jingpang ti balai ba kiwei ki kot kim lele balai kiwei pat ki da shitam jur kini ki ba mlele ki asymptomatic kadon ke eke po jong ki ka bor ka bala banile persya unu kanyang Jingpang ti kidon kiwei pada ki ba muak banile yang nu kenyang Jingpang ya kita hati kum ki comorbidities tadon kibrir ki bashitom klopsam dan kibrir ki badan BP dan kibrir ki badan sini dan kibrir ki badan kiwi ki jadi shitom tena kata daw ki yo egeni Jingpang te hakeni ko porpan minum ekran chu shapang ki asymptomatics minum ekran ru kitu ki ba kamda trejur kani ka jingshitom ki shulong tang kumayo bayam khle ini kan sepang itu kiba kamyo ay gajing shitam ko jur kumba sang pasani ay na ki bayo ay Jingpang kabamot kum mga te balay ba kini ki sang pasan ki shitam jur kawai ni kita di comorbidities badan BP badan sini
badon Jingpang kolong snam badon Jingpang kini kelai ngai ledi ngini tu efi ngamdam kini comorbidities akhir cngai mai ledi banga ong ba kani ke Jingpang kanum kata nga ndri khoi ko ngaklet kanum ba nga shet jerho sendria bayong kli nakata-kata plan don ke Jingtrop hagi doktor ki jonga ba nakata-kata nga sayo e kenika Jingpang nakata-kata fi di sumari ladi namun mafimtit manu bala banyo unde ban kinchnganya ladi ti kumno kenika Jingpang katre pi ngamde doktor ngadi postor tangba kabang sotu kolong ba ha ki doktor ki jongi ha ki lungs ki jongi kadon ka gas exchange kabamun karung ka oxygen ka baha ba kami no kanika carbon dioxide resnil ti kini kiba don complication na kanika Jingpang kakta ka gas exchange te ba amlak shu ban ringi ka oxygen ba amlak shu ban permi ya kata carbon dioxide kata de kawai sakawai pare kidon kini ki jing lungs nam ki barit ha kini ki thits nam hamni te nakata daw kashitom ban ring man Syiem kashitom ban penhiar man Syiem kashitom ban le kumto nama ba katering ni kajing shitom ita di jing batay lingkot jonga ya kajing batay ka bakham bani akin sa agi doktor tinanor kata kadon ru saka inflammation ka bakikot ha kiniki doktor ha ka ba kamet ka persang banyale persang ya uluknyang Jingpang Ndrei haka taka jingale persha kalong kung batrei no daladi yaladihi ya kataru kin sabatay kambahagi doktor tekai kala jing suma nakabenta ki beliau ki wala syam shitam kumni ka oxygen nomor ba dalam poin yang ketuka kat ba masuk bandri Syiem don kami ban kershan limba kanika oxygen cylinder hakal air ka ba ni ring man Syiem menta ni don kumba alfoi persen oxygen ti ndala shitom palat kene shabem pat don kam man kershan ken da ka ba ai let's say 100% la ni 100% ani ndala shitom jur lelik manado 6% oxygen ru de ban ai hakawe ni interview ki jonga ya ba TCTV don ki bakan thok ki bombo pastor wa buram ya ka oxygen ka penim yo ya Blei kumno kata kala bandong mano ba ay ka oxygen wa Blei mano ba ay ki dawai wa Blei mano ba ay ki jing start ki doktor ki nurse wa Blei baro kadai ka banaw Blei ba ka jing pangkiaro kadai ka jaw Blei ndai ka oxygen kadai ka lenti ka lat ka ba Blei upanon kam panyarap ya kibrio kiba pang kibashitam kumni namar kata haba kibrio kila yo e ga jing shitam ko bajur ki don kam ya ka oxygen man kershan ye ki ti nginduai ba blun pendap oxygen na ka benta kaneka ri ke joni ki don ki kapto ga ni jaka kumadali gurgaw so sun bala lut ka oxygen bat kibrio ki shuyap haki parking lot jong hospital menta ka sarkar ka health department ki tri shitam pan penbiang ki oxygen plant khnang banyarap ki brio manga kung ba arte o ngadon kam oxygen banyarap an bring Syiem menta ngam don kam shu tinga somu yo tu wain ki pa ubajuan man kapor ban check ban penbiang ya ka ni jing don kam nakabenta chonga ban ngi de banda kershan kumikini ki shakri ki jong Blei ki ba yarap yani nanor ko oxygen ki don ru sa ki dawai steroids ba kiwi ya kita ngambatay ngamde doktor ti haba ai ki dawai de bandale test de bandale x-ray de bandale scanning de bandale blood test ngai la di la sa test bun sin ke x-ray ke scanning ke blood test dalam deng jong pi ki ong ba balai masuk test kani kala di cukup bat mai muna bun su ai dawai klem da test hab banda test ban so tho dan ki ong balai mashim snam lai sab sin chis ni hab ban shim ken namal la ka jong jing shim snam kamut la ka jong test balai ban penlut pisang
banshu le ekenika scanning pi kalau kumne la ada scanning mentang hadian alai sini hab scanning biang nang bu doktor bu untip lalu dun penhiar ka dawai ni penkir ka dawai ti namar kata ini manusia au doktor nama utip ya ke ba ule katu ke juk menshua ba shu ai dawai anta katu ka akut don na pring jumpi ki bekeli balai ba habat hi ICU ru ka kio ka BP ka hair ka shini ta lo di ke baro phi namar ka jik tom kam khata tang ki doktor lani ka shaden ri ka khata lo e ka men paro ka wei namar kata ki kio ki hair ki to ki benta jo ka men ti nalatan ko ICU ham to teng so tiang namar amla bani ri patient nrei wat khuslai ki doktor ki don ki nurse ki ba pe ki kai ka fila balle kalamban duai na benta jo ki hapra ICU namar ba teng lak talu dia baro ki benta jongkamet ti namar kata don kam ban na pelai por khnang ban yo ban sumari ki ti buana pring jo pi ku slide yom ani la thia bun sni hapo ICU myo jing tip myo jing bana phia ban kli ken popli ki doktor ki nos menta ki bun kam pala ani ki jing bun kam ke joki ti pihak ban ap anto ban sakli ban sosotu kumru kilong nga kala sosun e tipi ha bang pe ki doktor ki nas ha kapor bang nang don hang tu ha ka covid 1 ken ai i bopli ki shu mare nang ni sapai ban sumar ki we yaladi ki ha phong na tu ka PPE suit ka ba shit ba na phong na tu PPE suit tang shit tang ta bang kadria na ka covid sha ka non covid 1 asu step boro shirin yang mudur kita boro shisni ki phong na tu ka PPE suit rengkat ban ka mas pataki ai ki sakri ka ba koridor ini ide ban burom ya kini ki doktor ki nurse ki health workers ki badan hangto ha ka covid 1 ki ai ti lut yala ka jo jim na ka benta juni ang ong ipi ken ki don prenjung ki badan khunret ki don prenjung ki badan ki me ki pa ki ba don comorbidities andre kini ki health professionals ki ai ti lut yala di na ka benta juni nama baki kwa banirap yani ha kani jing shitom ki joni nakata ka dapat ju criticize ki phila ban criticize no ki we pat ndre ki health workers ki joni ki ai la ka jonga jingim ki risk ya la ka jonga jingim na ka bentan jom phi naman kata phi dai ban dwai na ka bentan jom ki habala do na ka ICU pat mjude ban du jingkermen ano o kila rash ICU dwai kerpa yu Blei bau Blei unisnei un aibor nakabenta chongki tu ipapang bagi kini okhya tomenta nile kumno pan ladon to covid 1 kabade benle kolong ban ko o gi doktor ban kinos kat kabagi om namar ba kade tangata kabala ban yarap epi bafini okhya don ki om pastor yo jing suman ko biang nakata kadaw ilaklan ani tu finga nathia ha ward kabak hapnya bah namar undon jakasho hagatu ko por bangawan hanne habatni hospital la buon ki jingshitam la buon ki nompang ene thu ipi marsunda banga uthia ukpa jong UMLA kak UMLA ro myo jakathia hagatu kami nakabenta pa jong u ngada burom ni UMLA ngamlong man pemi kerteng ndrei ngayu ikumno usumar yalo jong pa baru ang tu kebiau pang covid ukpa bopli thia happening jing shitam uni UMLA usham daga jing sore ban sumar yalang jong ukpa ban yarap yalang jong ukpa happening itu jing shitam ko bajur ukhlam thia moroshi ayu i yo pan namar kata ngaburom yo khlam tnu kani Jingpang kaktalot ya baro ndan bakrau ndan barit ndrei kakta alu dia baro nakata kadal ide banda sumar bhaila di menta ukpa jong UMLA yo snow nang kham khlan pat ngaduai ba umi okhya pura ti habede ka kanika Jingpang pat khya paniale nalade you have to fight pin hapaniale nalade khnang ban job to sakawi pade badan ki bri ki bomba ki shale sibiang hanta ha hospital bangdan ng sumari ki
kamdei kunta kini ki health professionals ki pet manu bakham dan kam manu bakham shitom bat kilet shwa shaki ban yarap happening ke jing bon kam happening ke jing be kamlong ka busuk ban pen biang lut ya baro kawai ka ba ni juya bakla kalong bangi kwa ban pen kenria hospital lo na wei shawai kamlong ban le kunta baro ki hospital ki di babha baro ki doktor ki nos ki atri na kamta ke jing baha dan teng bala thia lai saus ni IC ki mulong so ram shawai pitip la phira shawai finio jing thia shawai petjaka namar kata tu dapat khat bha sakini ki doktor ki joni ru manta bangara shem ki consult te paramaki ki kran te paramaki ke ei ka babha tam e kabangin la bangin yarap ya kini ki wei ngadron kini ka list of hospital hangi hasolong ki babun ki hospital nganum pulilut kidan kini ki hospital ru haki jaka ki baper haki district headquarters ki ba ai ka jing shakri ka ba koridor na kabenta kini ki bapang ki besitong duai na kabenta ki hospital duai na kabenta ki doktor duai na kabenta ki nurse hanto duai na ki health workers hanto bakin la ai ka jingera na kabenta jom ki nanta waju klo ban criticize namar kini ki doktor ki nurse ki jomi ki trai apa ka jing e ka bajur ban shukunno ban shukutho ki asha bukli ki hapan yad ban sumar ye kita di bapang ki besitong ki healthcare workers haki jaka kendong ki de maki ki ba yada yang hadu kakne bala dengin kershani ki hukum kani kapor nja yu ye kajak kan yu kajoi yu ye hashibun ki jala jomka ri India kala khalam ka health system kala khalam namar ba undam shu manu bukla bantre hammi ai mu yu blei bawan la ka jur kat lu ka kamu ki de tre shitam hi menta ki hospital hasol ki ajanda namun ban ki kamera hospital ajanda menta sana ki jakanong kendong ru ki lasang manyo ya kani ke Jingpang ba kilang wan baniabe shuni shasol ti petmo yo pi ong ba kani ke Jingpang tang hasol kamde kunta wat shi ki jaka kendong ru kalawan menta tesumar bahaya lede sanitizer ki kiti tet sabon mde tang tet kiti tet sabon den ka mask wat pelat ya ka mask nang ta physical distancing penjengai we ni we katu ka bang khawai sange no shwa bam bit halaka jong lagi namar ba kani ke Jingpang kani ke bashir khai nle kumno ala do lagi jaka kendong pat ko mo ya ki bapai ke CHC dan ke PHC ko mo isodashno kan no sin ni dio smo bagi beri ki tamsnen ya ka bala hukum sorda ya kabala batha na PHC CHC bat ka sapur ke Jingpang ko namar begini gidi shakri ki jong Blei baniada ya ka imlang salam kidon kini ki tiar gitar kum ki oximeter bat ki ba kidon hakikti ki jong ki bat ki de kini ki bapai ki ban sa thau bat ki ban se thu epi ala pidei ban len am shaga jing suma kumno pot la raja bala yo positive watin tang boleh positif watin kamut badi benculik hospital bun apreng jom pipin long asymptomatic tang badi ban quarantine de ban sumar ba ela de ban de ban bidi kiwei la raja ka jur ka jingshitom saya thu ye asha lani saya thu itu health worker jopi saya thu usarda kin sapan bai maki ke e ka maki ki de ban le timenta pat shubu ayo e ka Jingpang along positive but ladon complications kamu karakter eksadem menta pidon na katuka jaka sumarpan kumbang adon bun sni hapo ka ward hadin katu nga sayo aka kamera private nomor ba mission don kamera private aka por bangawan mga kabeneng kong pelit sa mobile nomor ba ubro bane phone bun mun pelit sa mobile kabaar penjat hat ya ladi nomor pidon kami ka bor pi teng filaman so klan Runu virus ulet uwan haga tu por ulet pisno ba o ngara khlan pide na bras pide penjat ha yala de nang ta sakol pide bam jas a mde jakriat pitang subam jakriat ngab kumba kelas isin abam be jaka khret khta eksadem pide ban om ye kitu ki nawara jing bam kinas badeban bam ka bakhlut
Ladang yo ko khlut de bandi rengkat banka khlut. Nama kani kalau kaba donkam. Yo piong ba donkam nong sumar banirap yang bun sin ap lehi te. Ngana lehi sita yo ma dan marwo yang to. Ngahap sumar hi lade. Ngahap ban fight ngahap ban yalehi. Ba ngayo ya ka khlut ngadi lam ba khlut ba ka Jingpang ba kala irap yang ti ki bayi bahasa pada penbiang flash kan. Penbiang flash khlut nama ba donkam e gani. Nam ta na phila pen poi serwa jur serwa do ya sisi na bangaralak bakani kalong kabayara tamo tu bitor num le phai su shei lawan la sa kut sendun hanto hakapor ba phi di serwa pen khlut shai ke to baklap mni ban su the tu na markan sa puja no ba phin sa smo kriat ani pen khlut shai da khlut sa the nang ta sa ai serwa to nang ta sa di Syapang ke Jingpang so, ngalap yala di, hangnya shalom uso upejak, bak ukta eksadem. Hakapor bofi bang so, di lang bak khlut, namar ba kasak pejak pat kasadem. Ti kini kino ki ba ngalap hinala di, kini ki kam medical, namar ngamla ban bantai kata, hendri ki kam kumno ban sumare la di. Nang takani ke Jingpang ka pentolak bahaya phi. Tena kata kadau, pilak bansau tolak, pilak bansau swai, le suki ki baro. Tena marba kahir kini ka oxygen concentration ru, na kata kadau kamet kamdala, tena kata kadau wat sudem kerki kuntu, na kata kadau wat sukunjo kuntu, le suki ya kano. Kawai ka ba kani ke Jingpang ka penlong kalong banyak shit ban kriat, don ki portek asus epuk nomor ba. Payo jingship hakum kata kapor pisa bujili no ya kani ka banyan ke jompi na ni sa bujili no ni ke jangpo ke jompi rak hambul nang ta sa bujili sa pom thmai la da ma sho ban sat ban poi shiru nile tama penbun kini ki jan nang ba kini rak phi ba phin ne ya kani ka shadam ke jompi to menta pat nin poi shpangi dawai le se fila ban klipi di dawai yo pastor nganong batai shpangi dawai ngam di doktor ngam susania bet hai ke ibu doktor wai bang ngapediang bet tambah kawi ka bang tipte ide bendon kamon banjok kamon ban kia asungu ibu doktor bawan yang aman kasni bonong pastor ila ai kini dawai ila ai kini jingsuma phi de ban yale pastor yale banjok kini Jingpang namar kini Jingpang kapenlong terha ya kasadem kapen sitong ban ring mensim kapen top ya kasadem pihak ban yale ban ring mensim hoi ke jiharap kawan ko oxygen rei naladir dai ban yale na kata what judo jinkerman what judo mensim yale baru Blei un ai bore phi khaddu shapangka vaccination kabang pa ban om kolong nai da penlong niam tham ya kani ka vaccination lan shim kat kum jinge hangahi kasulong mensyukomu pe jaga sarkar ya ke ka ba kala penbet ka bible kam shim khangi ka vaccination ka bible kam shim kentu ya ka vaccination ka sham hangi kum nungi so thu ka ngalakhi na du menam step sau shiteng maduai apan ke jing penshai na try shwa bangan ai ke ke jingkren hakini ke sngi ki don kat to ka ni ki para pengit ki bom sotana ke ka vaccination ban ki bom inga pastor wat nom kren se shapa ke ka vaccination kren bich pang Blei wala pun khia ep wala plat mep hoken ngan kren bich shapa Blei ngan chus ngomo be yo Blei wala plat im yang baru bala juba bi jing duai ki jopi re ka jo kopor ngamla te ban len ya ka jing to jo vaccination ka banga nga la yo i ngam pen bor ep nringa shya tho ya ka ka banga shem nga la yo i hi dalade asham ban imei jonga asham ban imei du jonga bara alu kila de vaccination haga to por ngala long covid positive ngam aktif de kata asham kum ni mar khmat imei jonga ikhamne le ai mo yo Blei ikhamne le imei du jonga ngie shong la hamslem ngie trekam computer namar bi du ila shim ya vaccination isu yo tang jing bayong khikendiat imne le sho temen ta ko no kay nganong aban
kumno kan yanum sakhi ya kata ke jing muntoy kabi mei du jonga ilayo tenre ngampen bor ya phi syapang ka vaksin ka syong ha jing so mensim ke jompi kamang ko banong kolong ba ka bible kam shim khang ya ka vaccination ka bible kam shim kentu ya ka vaccination kam shim don hangnu baka keren syapang ka vaccination tangba dan tang kawi ka nongrim kawi ka principle na ka bangi la bani oji kai hakish tish kinam room na nang khat saw bani we ko na nang fra upolo kren syapang ka jing bam ya ka do ka badi hayo namar hakitu ki por hakatu ka jaka ka budal u baro ka do ka badi hayo ka de ka aknya jadi Blei tha ti don ki basno ko nyo kim tre ban bam don pat ki bong kam le ki bam ti kadon ka jing ya tai ding jong ki la ka de ne kam de ban bam ya ka do knya ka bala di hayo upol om ka shong happy shimet upol om ka shong ka jing so mat se jong ki da fi snu fi de ban bam kam le barok kolong nam ta ka burong ka jong le gara phim so la ban bam pre nai bam tambo wat e bishar man kaliam bonong kham khlang ki jing ye bam do kham duna ka jing ye bam do kumjuru syapang kena vaksin naya penia per kerdan banong kham khrau ka jingit jumnu khamla manu kasong happy shimen ti mangahi ada fikli nga ka perkhat ka jompi ka jingsung thu jompi halor ka ni ka kam nga ni postor jong ka KGP sinat sani bang ko mu be ya ka baka sinot ka on kani ka deka chithi na ka sinot ka kentu bat pensluru yaki parabanin baro bakin wan shakmat bani shim menta ban penyo ya katika vaccination bala penbet da ka sarkar kabalong ka way ni kila jing yada na ugi u kanyang Jingpang tangkata nganung kentho halor ke balong ka sinot khaddu don apring jong ki ba aban kili balai banga ai ya ganeka jingkren kidan sautli kida kabanung kom namar banga lama ya ladi ya ganeka Jingpang covid khandai ndring ala job da ka bon ko Blei bat menta ala covid negative bau Blei wala penkhia nga banga sotu ala bani harap dikibe bakin like na ganeka jing shaitan namar kata ngai ganeka jingkren kabaan namar bang iit pala yala ka jong kari ka jan benrio asodon kamban kren khnang ban pensaya pish pangani ka Jingpang khnang ba pinnang ban yada yala di bala don ruki ba yo ba pinnang kumno ban sumar yala di ha hospital khnang ba pin yo ban lai kabalai ban aiman Syiem pi ban khnang ban jok yu knyang Jingpang de ban yale kumbo aktin pareng you must fight pidi ban yele ba phin job yu knyang Jingpang hoi ka bor ka de jong Blei ke jing duai ke jing kershan de jong kiwei re naladi pidi ban ka mon magele bat ka basar ka de tang ke jing sungo ngu yu Blei ke jing so ngu yu Blei ba pen khia nga baru bala ai yang sashi sim ke jing ni nga ko ne ke jing so ngu ke jing duai ke jing kershan ke jong fi baro ba kum ka da ke jing so ngu nga ai ke jing kren ba ka no ke jing ker khu na ka ban ta jong fi baro Blei tu ker khu ye phi Blei ker khu ye kani kari ke jogi unia ta ye ni na nu knyang Jingpang ngiru ni da ya la de bat ngin ko mo bet ye ke ka ba ki bor sarkar ki ong ye ni khu Blei shibun na ka ban ta ka buro Blei amen